ka gawas ng uyam kadin bagi layu ya ka city nakaliang ka labor department arangkat ka nakaliang juga infiltration la pha city changi ka snong bangin ya don kat menta ka singi namta ban ya sandran lang namta ka ni inspection ban one check ya kini ki labor ki batre hani ko uyam industrial area kumki trashnong i kamtip kambha ya ka jinglong jingman hapo ka snong jungi habidai bakani ka jaka hapo uyam industrial area ka suka ban ong ba ka jingrung jingmi jongki nong trail belala ni ki labor hakani ka snong jungi kalong lan haduk kata-kata kumba suang ba kani ka jaka kala kalalong kum kata ka ketem ani ka jaka ri jongki brio ki ba ngilap ong ba ki rio boman ani ki rio ki brio ki bola don kies na kaleng ka state tenteng kala kalalong kum ka ketem ban ri tengan kani ka jaka jungi kumban su penken mau ya pi dang hakani ki kendiat panai don na pedang wei urang ba dong jungi usha takti hakani ka wei pat factory te hadin bagi layo jengtep hadin sidang genta nakaliang jungi sidang lawan wan wat itau brio handai hadin apa ipo factory uni brio lak hetno haba kli pat utrai factory sei ka kot kasla jong ni brio haba ngi wat uni brio sumdan tang kawai ka kot kaslaru ka epic sumdan adhar sumdan ka labor registration sumdan kano ka identification kani ka bu jingma sibun ya ka snong kamtam ya ki try snong ki bawan balawan try ni jaka wan ngimtip uno uba bahab uno uba snail de nakaliang jungi ka snong nakapor sa kapor ngijuban ngiju khat ya ki meeting ya kini ki try factory ba ladawan ra ki labor sowa tip singi ka snong kat ba kini ki try factory hi ki bodon hangni an siya thu epi ka main objective ke jongki ni ka jingtemu ka jongki kalong tangban le khai ban business hakni ka jaka ngai nakaliang jongki ban ya train kat judon kanuru bunsin giju ya lat ho gijuan ban renew ya ka trading license singi ka snong handai nakaliang jongki ka snong ru abangi ai ka renewal NOC ni jubu iki kendon baki dai ban penbiang saya kot kasla ya ka labor documents baro datang nak takadaw ba nakaliang jungki kimla ban penbiang ya kot selak ba biang bunsin gijualat yang ka snong ru gijulet bet direct support the council ban sim ya ka trading license te nakaliang jungki ka snong ngimtip lada kiyo nem yo ya kata trading license handai ngi subu jingkerpat ya UM trade bat ki labor jungka ki officer jungka council ba pet ya ka trade pas ngobha ba buram lang ngi ka snong haba ngi ka snong impat a ya ka NOC nang liang ka snong ka jing menjur jungka executive committee sobha wat nampat a shwa ya ka trading license mar ngi kum ginom snong ngi ki nong ngiram snong idon hakani ka snong manura ya ka suk ka sign manura ya ka suk ka sign po ka snong ka thau kamtam nam ta ka jing mentoy banyada ya ka ribot ya ka jaj benreu te hakani ka singi nakaliang jungi habangiwan ban khenra hoj ngisiam ba bun hi ki labor kimbiang ai kot kasla habangi phai sa ka police verification bakidi banura ya ka police verification nakajaka ka ba kiwan ba ngila ban petsisha la ubriu udai ubala judon kies ni ubriu babahana masniu henry umdon uweiru ubale ya ka police verification kani ka along lupa bakila penken ya ka an ka don lupa te nakaliang jugi ka snong ngibu ijing kerpat ya ka labor department rengkat ya ka district council baki dai banang penklan su ya ka an ka baladon om ban su penlong tang ka jingwan khanra tang ban su pendap rukom lani formalities baki suan khanra mentala hadian sipna arbana kenja biang kanlong biang kumju nakliang jugi ka snong ru ngila ai warning ya kitu gi bomdon ikot kasla bagi dei ban mi no nakasnong jungi menta kasngihi bat ladang jungi kusang gino sangkat ginang yaiwan kudien ban khenrai kini ki labor walada kimdon nakaliang jungi kusnong sasim kata action bat nya pensistem ting ki bat khadu khatwahi nakaliang jungi kusnong mi
kajing temu jungi kerbasnong ikwa ba kasnong jungi kandon borbor haka sup kasan kamtam kinong tray kiba tray hani kasnong jungi kinwan da kalanti kiba dai om kum unong to banwan sitang mit da kitrok da hikali kabangi juat jingtip man kapur labat ladang hilap ba nang ni sakmat ba kiwan sitang mit da kikali nenak gino klem kajing kuntip ingi kasnong naglem jungi kasnong sim da karai kiba tege kulis pa i kajungi aduk mene ni ajumut iki watang katu ka online registration kampat biang ilaong yaki ba pidai ban penbiang ru ya ka police registration ki haban sim shai police registration hadin sa ai tu ka online registration marklem katu ka online registration suang pi kalong kum ka katakaan ka badang senjor hadu ka ata ubreu badan ya ka Aadhaar card wala wan yo registration Aadhaar card ubreu bawan na Bangladesh wan na Nepal usa si benar na wala wan yo Aadhaar card apo di India kadang nagliang jungi ngila ban hayaki ba kidai bandon bet ya ka police prescription nakajaka ka bakiwan